Hadien ka jingïohi ïa ki kam jong ka HYC Nongklum ba ka la kner ïa la ki kti na ka bynta u duk u suk ki khunswet hapoh shnong, ka la pynlong ïa ki riew rangbah kiba don ka mynsiem ïarap ban ai ka jingïarap ïa ka seng ban ïarap lem ïa kiba donkam lyngba ka HYC Nongklum. Kumta ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongklum kaba hap ha ka HYC Nongstoiñ Pyllun hapoh ka jingïalam u Samla Primal Thongni, Vice President, bad Samla Banshai Lyngdoh, Assistant General Secretary ka unit, ha ka jingsynran jong u President HYC Nongklum Unit, Samla Olwosmos Wanniang bad President HYC West Khasi Hills District, Samla Lumlang Kharsyiemlieh, mynta ka step 29 tarik u Naitung 2024, ka la ïoh ban leit noh synñiang biang ïa ki khun shnong kiba duna ha ka ïoh ka kot. Don hangne kum ka seng jong ka unit jong ngi hapoh Nongklum. Ha kane ka por ba mynta ngi wan ha ka ïing jong kine ki para shnong jong ngi ïa kaba ngin ïoh, ïa kaba ngin ai kane ka jingai sngewbha jong ngi kum ka seng HYC Nongklum unit jong ngi hangne ïa kine ki trai jong ki hangne kane ka Godrej. Te ha kane ka por ba mynta ngi sngewbha ban pynshai khyndiat ïa i kong ba kane ka Godrej kam dei naba ka jingai jong ngi ba ngi shu thied ma ngi kum ka seng. Dei la don pat da kiwei pat kiba ai sngewbha ïa ka seng jong ngi hangne bad na liang jong ngi ka seng da ka jingsngewthuh lang ngi la pyrkhat ba ngin ai sha ki longïing hapoh jong ka shnong. Te na ka por ba mynta nga khot sngewdong don i kong ba kum ka dak ba in aiti ïa phi kane ka Godrej ba wan shakhmat ban ai. Samla jong kane ka shnong ma phi nang lah ban pynroi. Bad lyngba kine ki jingleh bha jong phi ba kiei kiei ki kyrkhu ki nang wan kham bun. Khun swet hapoh jong kane ka shnong ïa kaba ngi lyngba kine ki sofa ïa kaba ngi ïoh ban wan ai wan buh ha phi ha kane ka por ba mynta lyngba kine ki dei ïa kaba ki briew wan ai ha phi kum ka ïing ka sem ïa kaba kine ki sofa ki long ki trai noh ki jong phi. Ha naduh mynta ka sngi ba phin sa ïoh ïa ban pyndonkam ïa kine ki shuki ha kane ka ïing ki jong phi. Te ka jingkhublei ka leit kyrpang khamtam ïa i Bah Nasim i ba ai sngewbha ïa ngi ïa kine ki sofa. Kaba long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka seng khamtam eh ïa kane ka sem. Namar ngi ïohi ba kane ka sem ka don hapdeng ka jingkyrduh lyngba ka jinglong khunswet ka jong phi. Te ngi skhem ba phi phin pdiang ïa kine, ngi ba phin pdiang ïa ki, hooid, te ki long ki barit ki mar.